Ki Parabangeit Jongnga Balang Presbyterian Mawroh kiba don agani kabenta kaba shalor Jongnga yumani pada galeri kumjo rumo pi kiba don hagate kabenta kaba shapo kumjo ru kiba amla banwan Jingshakri agani ka Sngi Hendrei kiba ngipen poi agani ka Jingshakri ka jongi lyngba ka YouTube channel Jongnga Balang ki Parabangeit kiba na kiwei pat ki Balang ki bala ban UI yakani ka Jingshakri jongi hakani ka por ngi I Blei pi baroh haka kerteng ka bakor dor tam ka Khtien U Trai bat Nongkren I u Jingshakri kum ka Balang ngidap da ka Jingkyrkhu ka bakrau ban yo ikani ka lan ban mani ban Shakri U Blei ha kani ka yeng mani ka jongi ka bangilapan gantang nagabenta ka Jingshakri U Blei la kumba nyo benai ai bangim shimla shu banwan kieu ka yeng ka Khtien U Blei nagabenta ki Jingshakri kumne bat kat no ki Mynsiem bat ki do no ki jongi ki dap da ka Jingkyrkhu ki Parabangeit Ïaid ngi pen kan mau pi ya kat tu kat ni ki kendon ki ba ngi don kam ban buat kat bengi dang don ha ka Jingshakri U Blei ha yeng mani ka balong ka jing pen kan mau ya ki bengi lapan poi syaki yeng ki sem ki jong pi ya ki jingtep ki ba benia bakat badang long Jingshakri ngin deng bet ki mas ki jongi bat kan don kataka social distancing lani ka physical distancing iwei na iwei nang ta banginum ya khublei kti iwei ya iwei hapo plau chongani ka yeng mani bat halenti ro bat bangin penon ka mega sanitizer hakapor barung bat hakapor bami baladangim sngobiang bat penon kam sanitizer ngila bo ru ki jakatet nakabenta ki jingdon kam ki jongpi to Blei Un kyrkhu yengi hagani ka por hagani ka Jingshakri ka jongi ngine pendem haka jingduai au Blei bo pau jongi bahabeneng kat nongi kemen ko trai bangin dona ka yeng ka ba khot ka ba kentang ka jongme kat nongi kemen bangi yo banwan ai ka Jingshakri ka jingo bat ka jingero eme what happening ki Jingkyrkhu jongani ka por khnang banyada na ka Jingsapriang jong ukhunyang jingpang hendringi duai ko trai men don rengkat bat ngi ka snam ka jame ko Jisu kanong kasti ka jingada halor jongi bagi bor ke jingdum ki bor baman ki bor ke jingpang kinum la ban job dingi hendring indan apo ka jing sumar sukher ka jongne to shimti mame ngi ko trai yiki benta baroh jong Jingshakri ka jongi yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haka kerteng ka Khtien U Trai bar Nongkren I jongi u Jingshakri amen ngeni ya Shakri U Blei da ka benger wai lang ka jing ruai ka ba lais pa kan dai pun rio bar hadin ke ni ka jing ruai kat kum ka program ka bangila penbet ngakerpat ya iwei ni ki khot committee balang Jongnga Balang ka jongi I Mr JL Nonglat ba in sngewbha ban ya lamingi ha ka jing pule na ka Ktien ka Khtien U Blei bat ka jing duai ngintur nginum syapting us iem usaprang ka ding bat ka nginum sya bakin khang pan sngap bat buram bat nong ini yo ubat unong bishar halendet ulo ka jing ruai ka ba lais pa kendai pohon rio Kating pan in shapa kyrkhu pan singan pan rom pan dong in yayo ubat unong bishar haben tetugo Din ko na pan
Siapa ni ya Jingduai ngat persno kat tukani ke Ktien ke U Blei ke Balang Mynsiem ke kitab Sam kelnang bakhandai phupra bat ke khot ke beningkong terter kitab Sam sanpusan khot ke baar puar bat ke siti beningkong petros kelenong kebah riu kelenong kebah san dekat kebah riu nyong Ktien U Blei ang kumni tuyaro Torwai, hau trai, dekat jingruai ke batamai, naba ulale ike kiba pela, kakti kamon Jongu, bat kaksang kti ke bakhu Jongu, kelapenlong ya kajing ya u,
U Trai ulapan bena ya kejing pen yala kahok ulapan ipau ya ulapan ipau ha kiba i kita kijaj benreu ulapan kan mau yala kejing Sngi bat kejing sisa ya kayeng Israel bat kilabu bat kilakut kakhndo baroh kilayo i ya kejing pen U Blei jongi tobret ya kejing kit halor Jongnga U Trai te un shan yame on omsha ban pen khi ya ubahok lano ru to penret jeladi namar kata hapo kakti bakrabor Jongnga U Blei ba unyo ban kraw yupi ha kababet da kababret halor Jongnga U kajing khuslai jongpi baroh naba un sumar sukher mau shaphang jongpi to Blei Un kyrkhu yikani Ktien balapan Sngi U pot tuni phai shablei kajing dwai tuni dwai kokpa jongi bhabaneng Saisian pat ngiwan ban aingu ime U Trai lyngba kan ka step jong ka sngi ke bakrau ka sngi ke bagentang bangi kum ki banget sitlup ke perthai ngiyo ban rakhe hakum kan ka sngi U Blei lyngba kini ki banai ke bala lekno nyuti ki balai yimla shu ban wan ban kiu shkiyeng jongme ban shakri ban penon borom ya ka kerteng jongme nrei ma U Blei minang ple kalat kalenti lyngba ka balang lyngba ki YouTube channel ngiyo ban shakri haki yang sem ke jongi try na makata ngi ai ki borom shame melapan yo ngi kalat saisian pat hakan ka step ka pamenta bingyo manuan ban shakri lang ya ka kerteng ke jongme ha ka yeng ke jongme kum ubangeit kum ki para Mynsiem ki pakodor ya ka ba me melapan la ngi katne bingi don har ka yeng ka bakentang ke jongme bangin shakri bangin pendon borom ya ka kerteng jongme U Blei ke ba me penyaj ha ka jim jongi ngi kum ki breu ngem tip U Blei nrei ke ba me la ple ka lahat kalenti yangi kum ki bangej kum ki shakri jongme ha bangi yo ban wan ban shakri ya ka kerteng jongme hoj U Blei ha pedeng jing penbet kerenti ke jong sarkar bangi dei ban buat kita nrei ki baroh kimlong ki U Trai ha khmat jongme dei tama me U Trai bala ban le ban da ban keringi ya kini ki Sngi ku sham jongi lyngba kini ki banai ki bla lekno nrei aingu me U Blei mem simplapan yo ngi kum kita ki jing sham jing kendu jongi nrei ngilong kum ni kum bingilong dei namar ka jing ke jongme ka U Trai na ka banta ka jing jongi na mangilong ki shakri jongme ngilong ki jing thau ki bakodor ki jongme try na mata ha ka porung iwan ya ka ban karpat khmat jongme to isnai ki ban nalong kat bat ngi lyngba kini ki Sngi barangsa kat bangi nang ya kendu ngi sham kum kini ki jing ja tenrai ngeit skam U Blei mem ino ingi menyelam men betelenti ngi menda mer keringi ka jing haki jing jalanti ke jongi kan ka perthai nginem sha job no ke U Trai ki bor jong perthai nrei bingin Ïaid kat kum kamon ke jongme U Blei na mata kum ba me Trai me kular ingi ban men ino ingi Trai men dorang kat bangi Trai haki por baroh ha ka jing ke jongi Trai ne ka porung iwan ban karpat khamat jongme lyngba kan ka Jingshakri jongi ka ba me Trai melapan yo i kane ka step bingin shakri ha ka kerteng ke jongme Trai sene melorong kat nadu basdang hadu ka bawai no Jingshakri jongi kumjuru Trai ngibuti khmat jongme na ka banta ka Jingshakri jongi lyngba shakri jongme u bandon ka banta bakrau ya ka ban sam ya ka khubor ka Ktien ka jongme hangi upai lang jongme ha ka step ka banta U Blei Trai ngibuti khmat jongme sene ban khubor me lyngba shakri jongme ka ba mi na ka sintur ka jongi U Blei ka long ka bor ka jongme bangi kum ke bangai kum shakri jongme ngin yo Trai kita ke jing ba Mynsiem nang lyngba shakri jongme lyngba ka Ktien ka ka jongme ha ka Jingshakri jongi ha ka step isne ngai bukti khmat jongme lyngba ka shakri jongi ka ba manta ba ka ba sibet jan met rum jo lyngba ka jing alam jing Mynsiem khu jongme ngi IT ha ka si sangti ban bor ka jongme simti Trai ka mi long tu pediang ka jing Trai ka jongi ha ka por da ka jing bas kham ngi pan ngi dem ki kerpat ki ne baro menta sir sikibom jukudru amen.
ngi penpau ke Jingshakri ia Mr. JL Nongkren I belong to khot committee Balang I balai alami ke Jing Puli na Ktien U Blei bat ke Jing Duai U Blei tu Nongkyrkhu ia pi bare ke Jingshakri ke Jong pi ke kam ke Jong U ki Parabangeit be ki badon hagani ke benta ke shalor jo ke yemani ke Jongi ki to ki badon hagabenta ke shapo bat ki Parabangeit be ki parlok ru ki bayu I ngi lyngba ke YouTube channel Jongnga Balang Presbyterian Mawroh ngilahat ban penkelasi bun kiai namar ki kendon ki balabu ke sarkar tikumta ki order of service ru ngilahat ban penkela hakaba ke jing aingu ngila de ban lum lupa hakapor ba phirung ha yeng mani bar hakani ka por ngin let bet shakabenta ba nginyo sngo ko khubor na Ktien U Blei na Ïaid besan sket 3 jong balang ke jongi Ïaid besan IW Kharsahnoh barhaswa ba in ai ko khubor na Ktien U Blei na kerpat Ïaid besan ba in sngewbha ru ban ai ki jingpen bena ki Jongnga balang hadien ba Ïaid besan iladep ban ai ko khubor ke jongi na kerpat ya ki ushers ki sngewbha ban penkre ban lum ye ki jing aingu ki bangilabu hakitu ki jaka ki bakerpang hang tia khmat joka yeng mane bat hang tia ka bentak ba shapo bat ba pin lum ye ki hakatu ka jaka ka ba piju bu man ka por ban daladap ka jingkren ba pin sngewbha ban walam hang ne khmat khnang bangin yo ban duai pengentang ye ki jing aingu tia ka ni ka por ngin ya penkre ki Mynsiem ki do nur ki jongi da ka bangir wai lang ka jing wai ka ba chispa lai punyo barhadin gani ke Jingkyrkhu ngin se sngo nengkong ya ki jingpen bena Jongnga balang bat ka ba ar ya ko khubor na Ktien U Blei na Ïaid besan sket 3 Jongnga balang ke jongi Ïaid besan IW Kharsahnoh pa atrai la jing sawa menta da ka bor ba kraw baniale e Ktien jongme sha bu briu umla kan pau ka Jingkyrkhu ka ba shispa lai pho nyo kini gilong ki jingpen bena hagini ke miet balang kabanwan arpuwei terik mentau benai ngin yo ye ke jingiseng pediang balang pelai suspension bat pediang riu khot kini kelong na kabenta kitu ki balade ban yo hau benai march ya kabang ngiklem yo ban pendem hagini kejingiseng ibani lama ke polis sedang badwai inong Mr. KS ding do
Iban I ke Jingkyrkhu iba don kam temen besan PS Kharsahnoh bad iban I ke jingis lok ya gitu ke balayo ban pendep igi kam da I chairman pastor Jongnga hagamit sin sajan arpusau tering ngin yo biang ya ke jingis seng duai kembajulong inong pulis sedang badwai indong Mrs. GS Lingdo bad iban yalam ya ke jing duai lang indong Mr. Ïaid Khai hagani ke Sngi U Trai ke banwan ngin yo lightly ke jing seng kawai hagapor khandai bejim step kawai hagapor khat ar bejim sngi bad kawai hagapor lai beji janmin ki Parabangeit yin kan mau ye kini ki por ki balong per na ki bangila julong baroh sigatu hagapor khandai bejim step ngin yo ye ke jing seng pen baptis bad ki banwan se ke jing seng kin long tang ki kime ki pa jong ikon ibadai ban pen baptis bad baroh ki khot ke komiti balang ngigir pan namar kata ye kitu kiba ladai ban ra pen baptis ki khon bapin sngewbha ban aino ye ki kerting kloi kat bala ai kini kisngi bangin yo ban pen biang ni kijinon kam kumbajulong I ban yalam ke bapuli sedang badwai ha ketika jing seng pen baptis ilong Mr. HPCM badi bantuai pen gentang ni kijing aingo inlong Mr. K Lauriniang ha kijing seng ke bakat ar baji mensngi ngin yo ye kijing seng Jingkyrkhu U Trai bad kani kan long na ka benta jongi ki badan menta hangni hiyeng mani ka bamut na ka benta kadong ka baseneng hakini ke jing seng iban yalam ke bapuli sedang badwai indong I.T.Bn besan jongi I.T.Bn besan A1 swet iban duai pen gentang ke jing aingo indong I.T.Bn besan AS Lingdo bad iban sa pelaj daga Jingkyrkhu penwai indong I.T.Bn besan Dr. O Lamari haga jing seng ke balai beji kan long pat na ka benta ki Parabangeit ki basa haga dong ke basharum kinong Mynsiem benta hagani ke jing seng ru kin long kitu kijo kirang ba ki bangila puli kawai pat ke jing penbena ya ka bangila ai jing tip lupa ha ki jing tho ki bangila sam segi yen kalong ba ki jing seng kin thei ki jing seng samla ki jing seng khna bad ki jing seng yen kin om pat long ya menta kan sapoi ke por bangin sayo biang ban penlong ye kini ki jing seng kum bangila juyo kini kilong ki jing penbena ha kini ke por I Reverend Mynsiem I Balang U Pastor Jongnga Balang baru chairman jong kini ke jing seng ke jongi ha kini ke por ki temen mesan Jongnga Balang ki khot Jongnga komiti Balang bat ki Parabangeit ki ba Ïaid baroh ki ba syong ha kini ke benta ke bahalor bat ki ba syong ha kati ke benta basapok ru kenthei bat senrang rangba bat samla nga ai ku blei pi wei pai wei ha ka kerteng ke ba im ke badan bor ke Jong Trai bau nong penim Jongnga Jingshakri ki Mynsiem ki jongi ki slei ki dap da ke Jingkyrkhu ngaya ladi nga kemen ha kini ke si ngadi ubriu bom jukham yo ya ke Jingkyrkhu ten rei ke ni ke sngi kalong ke sngi ke ba nga kemen namar hadin riu teli ki benai pura baki bor sensar pertai ki la khang ye ki yang mani kini gede kasin ke baningkong bangiyo ban pli ye ke yang mani ha ke Sngi U Trai bad ban ye shem bad pi ki Parabangeit be Ïaid ki balong ki khon jong ka balang ngidap da ke jing aingo U Blei baula penjaya ke bakum kini ke por ke bakordor bangi yo ye kini ke lat ban ye mani lang U Trai jongi ha kini ke sngi ke bakrau ke bagentang ke jong u ngi duai bau blei uni snei ban kyrkhu lang ngi baroh lyngba kini ke por
Toi ha ke Jingshisha kabalang kalapan bet yang bangan keren ha ke YouTube channel jong kabalang min ha ke ni dangshen arpun yo tarik ubnai September. Bat mentaru kabalang kalapan bet biang bangan yeng ha ke ni kapor ban ya selok na ke Ktien ka khot ke jong U Blei. Ha ke tu ka arpun yo tarik la da pikan mau ki Parabangeit ki bapet ya ke YouTube. Ngile keren halor ke subjek ka baong hadu ke ni U Trai ulai rap yangi. Ya ka bangila shim na ka Old Testament na ka kitab jong U Samuel. Ban mentapat ngikwa ban ya pai biang sa ka testament ka barim. Na ka kitab nong bishar. Na ka lenong ka basan bat ka khot ka baar huway. Bat ka pang jong ka ni ka jingis lok kalong. Ko Mynsiem Jongnga tunang Ïaid ya kabor. Kalongkum ke Jingpeteng ya katu ka ba Mynsiem tiyo. Hadu kani U Trai ulai rab yangi. Namar kata ko Mynsiem Jongnga tunang Ïaid ya kabor. Ngini pai U Blei ke Jingduai. U Blei bo kpa jongi ubahapneng. U Trai ke Peneng, U Trai ke Kendo, U Trai ke Met, U Trai ke Mynsiem ke Jongi. U Trai jong kene ke Jingim, baru U Trai ke Balang. Ke Mynsiem jongi ke Shlei ke Dap da ke Jingkmen bangi yok lat pat kumni ban ya seng ban ya selok na ke Ktien ke khot ke Jome. Pendap ya lau Jingshakri baret Jome kan ran pe Ïaid da ke baroh Mynsiem khot Jome. Wat sya baga Jingkyrkhu ka bangalapan krekan long tang nagabor le jong. Henry ka day ka Jingprasad Mynsiem ka ba im ka ba hiar na Mynsiem ba khot jong me. Penkantang ya Jingshakri jong me penkantang yang ilang baroh ke badon ha ka Jingiseng. Bangyan mad ya ka Jingkyrkhu bagan jaman Mynsiem. Haga gerteng U Jesu Christ ngidwai kini baroh. Amen. Kakitam nong bishar kalau nong kebesan kedkhot arp huwei ngan puli ye kini kedkhot baroh huwei ka ongkum ni. Kawa kison kala rong no yaki kata kawa barim. Kawa kison ken ko Mynsiem Jongnga to nang Ïaid da kabor. Ktien nong bishar katkum Ktien tenrai Ktien Hebrew haga baratho ye Ktien ka jong U Blei kamut kinong bishar lani kinong sinsyar lani kinong pelaj lani kinong pelaj im lani kinong penbej ye ka jing ye ka jam aja ka badan pedeng ki jaj ben riu Israel para maki lani pedeng ki jaj ben riu Israel bat ki wei pat ki jaj ben riu baya im lang. Lani kinong pelaj im naga Jingshakri sakhum. Kumbala jukren berbor. Kikon Israel kila jungat ha ki Jingshakri ben ki balai pujat. Ha ki nongsun. Bar ki nongsun jongga jaj ben riu Israel ki bakampau kilong. Kita kinong Moab. Ki Amalek. Ki Filistia, ki Nongkanan, ki Midian. Kini gede ki jaj ben riu ki basilen ter ka jingjaj dan tiki kon Israel ki long ki nongsun ya ka jaj ben riu Israel. Hapdeng ka jingjaj dan ti jong ka jaj ben riu Israel. Kabalamad ya ki jingjenjar na ka daw jong kita ki nongsun. U Blei ula isen ye ki bar ula penmi ye ki nong bishar. Ban bishar ye ke jaj ben riu Israel. Ban sinsyar ye ke jaj ben riu Israel. Ban long ki nong pelaj im ye ke jaj ben riu Israel. Bar kita ki long sibon ki nong bishar. Katukat ni na ki long usamgar ka Deborah bat u Barak U Gideon, U Abimelek, U Samson, bat kiwei. Dan sibon kinong bishar ki bau Blei ula penmi haki
haki kumba saus pa lagi snem ki bagajat benriu Israel kadeban syak besar. Hakani ke por ki Parabangeit ngin ya pet ya kani ke Deborah kaba la kren ye kini ki kentin ko Mynsiem Jongnga to nang Ïaid de gabor. Kani ke Deborah hadin bau samgar ulakut kata gabor jing besar jong u ye ke judgment riu Israel kalami ke Deborah. Kadai ke nong besar ke basau hapdeng ke judgment riu Israel. Kadai ru kan nong ye tho lupa. Ngilak ban pulih ke kitab nong besar ke nong ke basau khot ke basau. Kajingkyrkhu khana ke yathu bahapdeng kisnem 6,000 sauspa hado 6,000 shispa sipau suau Christ. Hakawe kapor ki khon Israel kilasya banben. Bakata ke jingsha banben jongki kalane arpos nem hagakti jong usim kanan ubakerteng usim jabin. Usim jabin, usim jong kinong kanan. Kini kinong kanan kila lehe, le krau, le donbor, halor ki khon Israel. Bar ki khon Israel kila mad ye ke jingjenjar. Hakata kapor ka Deborah ka long ka nong bisar ha Israel. Bat ka jusong hapo uwayu dieng telai. Ubadon hapdeng jong kata ke senong Rama bad ke Bethel. Bad kata ke Rama bad ke Bethel ki John hakata ke Rilom Ephraim. Ke Deborah ke song bisar hatrai jong udieng telai. Ubadon hapdeng jong ke Rama bad ke Bethel. Kat bagadang song bisar hangta. Ki khon Israel kiyawan uway hadin uway pat kumbalik don kam mangi ki patba sausim saka office jong usim melim lani saka office jong chief minister lani sa kino ki bor sensar kiyawan ki khon Israel hakmat jong ke Deborah bat kiwan ud ki wan nam ya lagi jong ki jing ki baki Mynsiem ki kendo ya lagi jong ki jing jar ki baki mat haga jing im ka Deborah laban ong kala sngo jenjar kala sngo sok sat le si kala sngo dom namarba kala sngo sitom jingmot ban bisar yiki jing ki balai po harukom ki baki khon Israel ki wanra hakawe ki sngi kala pha khot yo barak utau barak ude orang ba sipai jong ki Israel orang ba sipai aba orang ba sipai ngi sungtho ude unong yalam ubadon ka kenhon sipai ka babatu baru yalam ya kita ki kunhon sipai habadon ke jing ile tmau haban ong yiki yang gini ra ki wai ki ste ban ile tma lapa khot yo niu barak bat ong ke Deborah ki le sha ulom tabor yalam bat me ko barak si po hajar ki sipai ki ba Mynsiem nagaying unap tali ban nagaying usabulon. Kini kiyeng jong unap tali, kiyeng usabulon kide, kiyeng kur, naki khat arkur, khat arjaj ki khon Israel. Shim sipho hajar, yalam bat me bat lej, sha ulom tabor. Ong kani kat khot kabanyo kalanong kabasau, ken lej banya le yau sisera urang ba ki pa ya pom jong ujabin. Lembat ki kali jong ude bangan ai no ya u hakakti jong me ong ke Deborah yau barak kelej ban ya le yau sisera urang ba ya kipa ya pom jong usiem jaben lembat ki kali nar jong u ki kali thma jong u bangan ai no ya u hakikti jong me ong u barak ladapha pan lek lembat nga te ngan lek
lada pa pan lembat nga tengan leng ong susu kini ke khot ke bapra lada pam leng tengam leng sutanat kita girup kami keren kilong direct kemen le jalam ya ke sipai ke suar le yo si sera urang ba ya pom jong usim jebin kerang bangin lain do na ke jingjen jar ke bangin mat ke jingshaban ben ong ubarak le si kadei kata tang balada pa phalai lembat nga tengan le lada pam le tengam le kumta kilali kiu saulom tabor usi seraro ulawan ringkat bat ki kendai spa teli ki kalinar la yu ingat rai la de pipet hakitu ki program bahasa Iwan ke TV teng ki kalinar ki badon ki spia nasakamon nasakadiang ki ba ot ye ki tayar jong kiwei pat ki kali ki bele persa ye ki usi sera ulawan ringkat bar ki kendai spa ki kali thma ki balasna daga nar lembat ki sipai ki babon lasdang ke jingele banyele hautau lom tabar pada balas dang kata ke jingele U Blei uladon ringkat lembat ubarak lembat ki sipo hajar ki sipai nagayeng unap tali baru sabulan U Blei uladon lembat ki la job ya ki sipai jong ujabin la job ya usi sera baru usi sera ula pedyap henry haga jing pedyap jong ula yori haga wei ni ki yeng Israel berkata kalong yeng kala penyap ya usi seraru haga ni ke jingele athma haga khot ka bakhan riu jong ka kitab nong bisar nong basau ong ke Ktien ke jong U Blei klem pensa su uweiru la penyap lut par ye kita kisipai jong si sera kani ke jingele thma kala jah road jong ka wa kison hatrai jong lom tabar kawa kison kala rongno ye kisipai usi sera kawa kison kala rongno ya kisipai usi sera kawa kison kala rongno yaki kata kawa barim kawa kison ken ongga Ktien ke jong U Blei ke kini kawa kison kalong kumdo hangno ka don ke geografi ke yathu ka ong ba kini kawa kison ka don hatrai jong ulom tabor katu na ulom tabor bat ulom gel boa shaphang seneng jong ulom karmel larang iyo yaki map ki balong ki Bible map lani ki encyclopedia ki balong biblical phila ban lap ya kani ke geography jong kani ka wa kison to kadai ka wa ka badon hatra jong ulom tabor berkatu ru saulom gil boa functioning jong ulom karmel to kawa habangi perkhat sabang kawa kadon berobor katulong jongka bon nangi baroh nangi di kena school hakapor song school ngi la puli ya kawa Ganges lani kawa Ganga kawa Yamuna bat kiwei barabangi puli katu history kayatu ba kani kawa kadon katulong jongka pakatulong gadi gebarit kat bakanang ya kanang he kat bakanang ya kanang he kanang jar kanang jiliu barapa ke ja kawa kawat ya galenti kata kadai kawai ka Ktien ka bangi don kamban ban bu jengken mau dan balak ban khang ya kawa haba ka jan kawat ya galenti kendo ya mau siang kapai sekadiang lani kapai sekamon ketu la galenti mensingi balang imala dengan bakla kadai ka singi ka bajur du slap ka por architeng lai beje sau beje kumtu kajing the jong slap ka basir kei bat kajing terlun jong ki ki batriam sati sengi so klor nga lami sabar bangalapait kata ka kala sirkei bat kidon ki benta haga jaka jongi hang to kiba
ngihap ban panpai ko bat ngalay kun tenge ban panpai kata galenti ka bawan rung sekrum jong ke yeng da ke jingi kun ka bejubor ngalapan kan ria ngalapli lenti ka bagan ya jenrei kamtre namar baka wat ya ka lenti la jong kata ka ke jinglong jong ka wa bat kata ka krum jong ni kala dap hadu kumba arput i te kata ka de ka wa ki chun ke jai laga jong galanti hat rai jong ulum tabar bar ulum gil bawa seneng jong ulum karmel baraba kita ka jingilet ma ka long hakita ki sering lum harod jong kawa kisi payu sisera ke la telun sawa kison bar kawa kala rong no yeki bar kila jap Parabangeit bien kata ka long ka jing lamprang ya ka khubor ka ba ikwa ban ya perkhat agan igapo ki khon Israel ki lamad ye ki jingjar ki bakrau lenter kisnam mudur bandon hapok ke jing sinsya donbor jong kanu kari lani jong kanu ke hima kamlong ka besok subuh mentala da mangi hakari kasi jaintia ngisya sinsya donbor hakari Bangladesh terangin ni longkum do mangi hari kasi jaintia ngisya sinsya donbor hakari Pakistan terangin ni longkum do kikon Israel kisya sinsya donbor haki Moab haki Kanan haki Midian haki Filistia bat kiwei kilongkum ki merau bar kalong ke ka ba ban perkat haki por mensua kilong temen jungi ki tho khana sapang ki jing baki kendo haka por jong ka thma ba ka baningkong khat khandai spa khat wei khat sau haka thma ba ka ba ar khat khandai spa sau kulai sau san ki tho kilong temen ringi ngim sung tho namar bangim mat tadaladi kitu ki balagaya san yarang ba ngikin mau ka thma China ka khat khandai ripu lain ripu sau kumtu ngiker yekini ki jingkhanget ki khalki kini ki thriu ki balaj ne ki lentang ying da ki kot khubor set bagajing syai kan numi sabar thang di sarak ibarit apo ying nang tati ye ki trends hakper haplau ying balada wan kita ki China ban hiertma yengi bar ki wan ban penhab bom lahikai na school lahikai ni yang na sem marre sekitu ki trends dem ha kitu ki trends da pelup kenang bakata ka ding ka ba spread nau tau bom kanum yo ya ka med jong phi ki kon Israel se kata kapor ki mat ye ki bakum kita pej hokon la da jaba wan ki Filistia pide ban pedri se ki khap ki kom se ki khlau ki betap se ki sanyum bagi ta ki Filistia ki num yo ye pi le se kala ban long kum ta hagini ki si hagari India jungi don bon ki jaka ki babat ki badona ke jingshak ban ben Kashmir lenter hapdeng ki nong Pakistan ki besong ha Kashmir bat ki nong Pakistan bat ki nong India ki besong ha Kashmir ki yale ki yakun bat ki Pakistan ki sungutra yala ki breu ki wantor se Kashmir bat unong India ong ka Kashmir de ki jongi ukhang ya kata bat ka don ke jingjenjar ka bakra keleng ki jaka hari India ki mat kita ki jingye hakini ki sngi ki bamenta ka don ka thma Armenia satai jiri Russia bat ngape ya ka news de ki spa de ki hajar ki breu ki yaman ka sngi ki civilian khna khulung kan thai nagadaw jong ka thma ka jing song sangsat ki jing ki bakum kita parabain be ngi mat ya ka ni ka jing em ka jongi ka bala one here thma yangi dauta u invisible virus unong suon ubang imla ban yui sano ngin yepet lahikai ki borsen syaringi le kumta ba phin laj na uta bat ngilai ko ngo ngilai le
Henry mano bapelat yangi. Tarai ke mas. Tarai ke social distance. Nekano ke bapelat yangi. Hanga hicimet. Ngeit scam badai ke Ktien U Blei. Kadai ke Ktien U Blei ke bapelat yangi. Kadibora kala job yau sisera om namar baka long ka kentai ka start ka bakrau ka banang ban bisar bar ka banang ban yalam henrei na maru blei ula lek lembat ka ngi hab ban ya kun yau ta u corona virus nyen nomla te la da U Blei lek lang bat ngi habang ngi lek se Jingkyrkhu la da U Blei lek lang bat ngi habang ngi mi ban lek se yo la da U Blei lek lang bat ngi habang ngi lek salaki kam ki jam la ni habang ngi don halarempe de namar U Blei don ringkat bat ngi mat ya kata namar kata ki Parabangeit Ïaid kadibora ka dap da ka jing sngongo ya U Blei bat kala tau ya ka jing ruai ban ya ro ban pendon burom ya U Blei ngi puli ka ta ka nong ka besan kala tau ya ka jing ruai ban ya ro ban pendon burom bat ya U Blei bat ka wei ni ki lain jong ka jing ruai ka ong ko Mynsiem Jongnga to nang Ïaid de ka bor kadibora haduk mentah, haduk kata kapor, kala job, ya usi sera bat ya ujabin, bat ong ke Bible ar posnem, sau posnem ngemut banong, kari kala suk, kari Israel kala suk, hadin jong kata sau posnem. Henry kadibora kamtip ayu kan jala syai. Bat kum ta ka duai ya kene ke jing duai ko Mynsiem Jongnga to nang Ïaid de ka bor ki Parabangeit Ïaid ngila Ïaid ding ba ye ki jing e ha kini ki sngi ha kini ki bnai ki tayo ki bala lek no ngila don ru ha preng ke jing ma na kini ke dau jong ke jing pangklam Henry ka ni ka bangilong iman hadu menta ka de ka bor ka Jongnga U Trai om day ke jing start jongi ke jing la jongi ke jing nang jongi kumno ban im kum mangalaong ben arpun yo terik Henry ke day ke kti ke Jongnga U Trai namar kata ha ba penkut ye ke ni ke khubor ningkong e nga khot ya ladi ko Mynsiem Jongnga to nang Ïaid de ka bor namar ngam la ban Ïaid da la dihi la da mem yalam yanga da ka bor ke Jongnga ban nga khot yangi ki Parabangeit Ïaid baroh to ngen nang Ïaid da ka bor kum ka Balang Presbyterian Mawroh mangi ka komiti Balang mapi ki long yeng Kristan ngilong ki ba penlong ye ka Balang ngila Ïaid kum ni haduk menta daga bor ga Jongnga U Blei bato ngin nang Ïaid daga bor ga Jongnga U Blei lyngba ki bor ki banangwan chiyeng halagi jong ki long yeng to ngin nang Ïaid daga bor ga Jongnga U Blei shimet kum ki kime ki pa kum ki khon ki kti kum ki khot jong ki yeng ki sem to ngin nang Ïaid de ka bor ngin bret ti lut bat ya shania U Blei kum ba ka debora kala lek rengkat bat u syakatma ngin shania lut U Blei u batip lut ya ki baroh habangin Ïaid lyngba ya kala shai ka Simon dia ke Tuesday, ke Wednesday. Kata yo ka banwan, ubnai banwan, ke snem ka banwan. Nyen Ïaid daga bor ka Jongnga U Blei, om bangin sania hala ka jong kijing stan. Kisngi kilong iba ki badap da kijing ma, ki badap da kijing trim. Na ki babon kiliang. Haga ba yedei ba kijing imdo.
Bar kam tam lele hage jing Ïaid ba jing im ba kan jaman Mynsiem. Kamlong ka basuk ban im hage ni kisngi menta kum ki Kristan. Ngila ban riam kum ki Kristan, ngila ban kren kum ki Kristan, ngila ban ruai kum ki Kristan, ngila ban duai, ngila ban puli kot ba. Henry gado nod jongi kalong Kristan em. Yen habban yele ye kata. Bangin yo ye ka bor ka jong Blei bangin nang Ïaid. Yen ap khmi ye ka bor ka jong utrai snya bat sngi. Haki jing duai ki jongi ong ui saya kita ki bab khmi yo trai ken pentmai bor. Ken her se jrong di kitab niang kum kupukni. Ken mare ken om sngo thaj ken Ïaid ken om sngo luan. Ap khmi yo trai wat ye ka bor ka jong utrai. Ubalaban pensaj bor yengi. Habang ia kendo ia ka pang kisitom, habang ia kendo ia ka sngo si ka kuslai ong ka Ktien ka jong U Blei ka ba iba nong laj ira puli menhende ka sedang bread to bread ia la ka jingkit halor utrai te unsan yame. Bread ia la ka jingkit hau trai te unsan yame ong Petros hagal nong ka pesan nyo jong ka Ïaid kong bread ye jingkit jong pi hau trai na ba usumar sukher ma sapang jong pi. Sumar sukher U Blei sapang jong ite. Namar kata susania, su bread lot, su I T.Bn. Namar kata tungin ong ko ba ong ka Deborah ko Mynsiem jonga to nang Ïaid de kabor. Ong unong ruai se Mynsiem. Mynsiem jonga nang lej. Kilom ki barangsa. Ngisay purkan emi gitu kujing ruai bangi ruai. Mynsiem jonga nang lej. Kilom ki barangsa. Kilom kamot ki problems. Ngide ban kiu, ngide ban thaj. Kimlong kam kimlong kam krau ye kiwei balala. Kajo ka bor U Blei kajo ka Ktien jing im. Ka jing IA ka Jingkyrkhu hau na menbarim. Larangi persang ban pensah ye gini gintien kamut Mynsiem jonga nang Ïaid de ka bor. Nang kiu ya kita kilum ki badangsa daga batib bagitu kilum ki badangsa kim kam ban ya gitu ki bangaladep kiu menin mensisngi kajo ka boru Blei ka balai lam ya pi menin Mynsiem snem menkisnem ki bamenswa kan ya lam ru ya pi lyngba ki snem ki banangwan ka jing IA ka jingeit ka balajudon kan yaidon lembat pi kum bakalalong na do menbarim. To Blei Un snai ban yarap ingi Parabangeit lyngba kani ka jingi pusan lang. Ngin pediang ye ka Ktien ka jong U Blei hala ki do no. Ngin tab ye ki ha ki pla ki do no jongi. Ngin kan mau ba ka Ktien ka jong U Blei ka ong yengi ai ba kani kan long ka moto ka tin pira. Jong ka jing im jongi ha ka day to day life ka jongi. Ko Mynsiem jonga to nang Ïaid de kabor. Pagkata kabor ka de kabor ka jong U Blei. U Blei Un snai ban kyrkhu yengi U Blei Un snai ban yaram yengi. Lyngba ka ni ka jing slok. Kabala krena pring bon ki jing flok. Naga banta ka boram ka jong U Blei. Amen. Ngi penpau ke Jingshakri Ïaid besan jongi temen besan IW Kharsahnoh ningkong kumu secretary balai ye gitu ke jing penbena badru I balai ye ka khubor na Ktien ke jong U Blei kumu nong sharai kumu kpa joka balang ngeit ke jingkren ke jing iklalong ke Jingkyrkhu na ka benta jongi lang baroh kumju ye phi ki badona ka benta ka shapo jonga yeng mani ba dia phiru ki ba pai ki ba khmi lyngba ka YouTube channel Jongnga Balang Presbyterian Mawroh. Ti hagani ka por nga kerpat iki asya bakin sngewbha ban walam no iki jing aingu shakman. Ki dona pedeng jong pi ki ba pet hayeng ki YouTube ru hila ban lumno iki jing aingu ki jong pi khnang bengin yo ban pengentang yeki. Nga kerpat hagani ka por
Ïaid besan Dr. O lamare ibakum ke balang ngilapen bed ba in bu jing duai nagabenta ki jing aingo ba in duai ro nagabenta ki jing aingo ki bangilum ha ki yeng ki sem ki jangi ngakerpat ba in bu jing duai ru nagabenta kito ki balak palat nerupusan snem bat ki ba hapo ho snem karta ki ba amshimla ban wan jing seng ha kani sngi ndrei hakawai pat kapor bakin sayoklat bani don rengkat bat ngi ha ki jing seng ki jangi but namar ba menta ka sngi kadai ki NEICC Day of Prayer ka North Eastern India Christian Council hakaba buon ki balang ki don induai na kabenta jongka bat ki kam ki jongka bat kumju ru ya ka project jong ki NEICC ka badai ka Union Christian College ka badan hang thi ha yam kwan tinga kerpat ya itemen besan Dr. O lamare ibolong treasurer ka balang ka jongi ba in sngewbha ban pen ka tai ki jingo ban bun bat ban bu ikini ki baroh ha ka jing duai Dong itu. Go kpa jangi baha beneng. Ya ingu me ko try nama ka por ka bakodor. Bangila bandon ha ka ying ka bakho kya bakentang ka choma try hadin nyot liki benai. Ban Jingshakri ban mani me try. An ruai yaro akhmat choma Blei. Bat kham taman shashkor ye ka Ktien bat ka badan bor choma. Kabapan kan ma wingi lamo Jingshakri je me ko try ba bangin nang Ïaid da ka bor Mynsiem bakho choma. Da ka bor U Blei U Blei U Trai ki met ki Mynsiem bijongi. U Blei Balang U Trai kli Jongnga balang. U Blei Balang U Trai kli Jongnga kam. Ablei Sngi ko kan rat ba ka Ktien ka ba im je me ko try kan yo ka jaka ki donut ki Mynsiem bijongi kam ki bangeit. Ngeneng ya chaprang ko try rengkat bat me ki por ki skim dang sa ki im jongi. Ablei ngi don lang man ka por ko try ha ka banta bangin pen kentang ko try ini ki jingangu. Oi ko try ki badon hang ni bat ki badon ha ki sam jongi ya try ba bha rengkat bat ki Parabangeit badon ha ki sam no ki Ablei. Ha try ngi angu me ko try nama malong Blei. U try but utan rai ki Jingkyrkhu baroh a try Nongkren I mela kyrkhu e ko try ke bangi don a ko try ki long ki jongnga mat na kita ki Jingkyrkhu ki babon sartap Ablei wan ra shaka kam choma try gat kum ka hukum Blei chama ko try Nongkren I isnei ko kan rat e ki ki Blei no shaka kam choma try nangilong ki batlot nangilong ki baklanya Blei isai ban kyrkhu ko tangin ngoy mat ko trai ki jingai e ba phalatam joma ka Mynsiem ko tai bangin ngau thu ko trai habang Jingshakri ma Blei Jingshakri ma ko trai met bat Mynsiem mat ki jingai ru chakakam ki joma nama katang duai Nongkren I isnei ko kan rat lang ban ko po trai Nongkren I ban kyrkhu pen kentang ko try kini jingangu ko try ba bag badon hang ne ba king sam jongi ba shano a try ba ka balang ka penon kam ye ki ko try ka long na ka banta ban pen khrau ye ka kerteng joma ban pen yar ki ma Blei joma ko try ban yalap ye ka Ktien ka ba em bat ka badon bor joma ko try hang ne bat saudong Blei isnei ko kan rat nama kata kyrkhu ki ko try bakin nang man krau ko try da ka bor ki jong ma Nongkren I maka kam ki jong ma ka Jingshakri ki jong ma ko try kanang ya chaprang na ka por shakapor kyrkhu ko try yang ilang baroh ko try bai ai kam jong ma kam tam ngen ngau thu ko try ngen ai ki donut ki Mynsiem ki jong ma ban ki duai ro nam ki wei ko try ba ki bam la ban don rangkat ban ngen ko por kiba mla bane shem banta ko trai lyngba kana Jingshakri ko trai lyngba na kapor isnei ko kanrat ba kapor kaya ka chama ko trai ngila ban ye shem lang ngila ban ye Jingshakri lang ye me ko trai haki liang baroh trai Nongkren I isnei ko kanrat ye la jong ka balang ngim long ye ko trai ngim don kapor na la di trai Nongkren I isai ban ye lamban ptin a ko trai ban ri ban sumaringi in light chiliang ko try yang ka snem ka klam ko no sem arpo Blei ba ka por bat kaya ka badyang hun jama ko try
in la ban Jingshakri light Lord ya me ko trai kemang ilong kipor baroh trai Sngi ko kandat begin yo I da ka ngeit in Ïaid a ko trai yela de ko trai begin ek hinreu nyot liki bnai ko trai kalong kapor ko trai ka jong kapor ke bamalapan prang ko trai ka ngeit jengi kapor ko trai ke ban ma kwa begin Ïaid ithoi ki donot ke Mynsiem jengi kem ki bangeit kum no ka jing ade jengi kalong bat me U Blei Balang U Blei nong bu nong thao nama kita trai babha to thong ka tan ra ka jing long U Blei hapdeng ka jing hapdeng ka jing janjar ka chial he ko trai nang la ban ya chaprang ko trai da ka bas no hame matang hame hi anong primbi isei ko kan rat lang man ka por trai nong primbi ni duai a ko trai nagabantalo Jingshakri isei trai banayu ka met ka basaj bakoy ka bala sa wala sam ya ka khubor Ktien jama nong primbi ringkat ba kayin ka sam ju ko trai ke nang yo mat ke nang yo tiang ya ka Jingkyrkhu ba ka jing dorgat jong ma ki por baroh trai nong primbi met ka sngi ko trai kum ka balang ikan mau ko trai ya ke ni ICC de a trai ba pha ga ko no kalong ka wei a ko trai na kan hon ko trai ka ba no kalong ka group a ko trai ya ki sang ki ba bon ko trai ki sang Balang Kristan wa don po ka North East jang ko trai ka thai shai laming ya Blei oi ki don ka ba nyo pan sa pon nyo tli san photli a ta ki kan hon Balang a Blei oi ki ba don po ka Jingkyrkhu jang ka North Eastern Indian Council Christian Council a Blei trai ka jen don dang ka wei jing thmu ka ta ba ba ka ta long ban Jingshakri ya me U Blei ban penyat ya ka kam jong ma ban penyat ki ma jong ma ban ya lap ya ka Ktien ka em jong ma na ka banta phasatai laming e jong kri India ka ba ya jing a Blei trai lang man ka sngi ngi kan ma kerpang ya ke ni ICC ko trai ha ka jing duai ke barit ke batlot jang hi kyrkhu ko trai ya ki nong kit kam baroh ka trai ba pha kiba don ka Jingkyrkhu kiba don ka banta ko trai ba pha ban tulun ya ka kam jong ma hala ka Jongnga ko trai ka banta isei ko kan rat ban ai ki kabor ka jing start ka kan jablai isei ko trai ban ai ki ka jing shampang ka kan Mynsiem isei ko kan rat ba kan yo ma ka jing Mynsiem ko trai ka ba khmi lagi khmat chame ko trai lang ma ki por baroh nang ma ki kam jo ke ni ICC ko trai ken Ïaid bet Ïaid dan thi na ka thong a ko trai jong ke ni ICC ka long ko trai ban pen yo ko trai ya ka bor ka Ktien jong ma ka lang sau dong ke ni ka North Eastern India jong ya Blei nong primbi ke baroh kilong ko trai kiba abangi pe chikatiang bat kamon ha ka pon ba ka juk ka jingkala manta trai ba ba andre ha me don ha kaliang jing ko trai ke baroh kilong ki bala sudah nama katangi duai anong primbi Sngi ko kanrat ba ka kam jame kanang ya chaprang ko trai da ka bingis kau thu sai ka dara Blei lem me tang hi a Blei walong trai kli jong ka kam kyrkhu a ko trai ke banta ka Jingshakri yong ke ni ICC ko trai ki don ka Jingshakri ko trai ban penyat chaprang ya ke ne ke Union Christian College ke don ta po khwan a Blei isei ko kan dap ke college a trai ka bangi tip kom ka UCC kanang ya chaprang ko trai ha ka ba sign dur ko trai ke jingnang jing start yong ki ba bon ki balang ki ba lon ha ke to ki jakaban pule kyrkhu ko trai do principal kinong hikai bat kiwei ki ba don po ki office oi ki student ru trai ba bakin long ki ba shania ha ki por baroh bakin yo te ba Blei melong utrai ukli jong ka college a Blei kyrkhu ko trai ba rangkat ba ka jing nang jing tep ye ke jong ka perthai ko trai kin ngam chliu ru ko trai ka jing tip ka jing shampang ko trai ye ka Ktien ka ba im jong ma ba kin yo I ko trai jing ngai malong Blei ba don bor baroh kyrkhu ngi ko trai kum ka balang a Blei ngidon ka bantang ngidon ka Jingkyrkhu ka bantang jong ka college a Blei isei ko kan rat ba long lamar ka ru ban ngi anong primbi kyrkhu ki we pat ki banta ka Jingshakri a trai ya ka ba ka yu ka NCC ka don NICC ka don a trai nong primbi isei ba kam jome ko ta kenang ya chaprang haman lagi por baroh isei ko kan rat yang iru laman ka por ko tang la yo ban shashkor king jome ane mi ke Mynsiem yang ko ta mangin samino na ka ing ka bantang ka jome sngau ta bangu jema pra ki pop na we ke ngi pa ngi dem tang jisu nong primbi amen ngi pen pau ka jing songo yai temen besan Dr. Olamare I bala bu jing duai naga benta ki jing aingo bat naga benta kiwei de kimat ki bakum ka balang ira akhmat jong Blei ngi pen pau ka jing songo ki ashas ki bala pen biang ke jing lum bat ke jing rung jo ki Parabangeit
Ngi penpau ke jing songu naga benta gi khun samla jong balang ki Blei Un benta haka jing ho iki kerteng bat iki jing thau ki jing wo kat kum ki kendon jong sarkar ngi penpau ke jing songu ya ki nong shimta ka ni ke jing seng organist nong elam jing ruai bat kiwei pat ru ngi penpau ke jing songu naga benta gi khun samla ki be ki jongi ki Blei Un benta haka jing ring video bat ki editing kenang baki Parabangeit be ki bamla banwan jing seng ru kin yo benta naga ni ke jing seng ngi penpau ke jing songu ya ki ba penbiang ya ki baroh ya ke jing seng haka ni ke sngi bat kham tam phi ki Parabangeit be baroh ki balai trelang bat ki jing betha jongi kum ka balang kenang bangin la ban but renti ya ki kendon ki balabu daka sarkar ni penpau ke jing songu ke Jingkyrkhu ke jong phi ka kam ke jong Blei de ke jing duai ke jong phi de ke jing ai ke jong phi bat da shibun ki benta jong ke jing trelang ke jong phi ya ka kam ke jong Blei U Blei Un kyrkhu ya phi ki Parabangeit be Ïaid bari ki yeng ki sem ki jong phi baroh ngila poi she ka benta ka ba god artan jong ni ke jing seng ke jongi kum tu ngile sngi ko khubor na I T.Bn basani jongi ko Mynsiem to nang Ïaid da ka bor bat ngin penkut ya ka ni ka jing seng ke jongi ru da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba lai spa kandai Mynsiem Jongnga nang let ki lom ki badang sa kim long kham kraw ya kiwei balala bar hadien ke ni ke jing ruai kat kum ka program ka bangi lapen bet nga kerpat ya I.T.Bn basan vice chairman jaka balang ke jongi I.T.Bn basan PS Kanayor ba in sngewbha bansa wan shaka ni ka pulpit bat bansa ai ya ke Jingkyrkhu penwai ke jing ruai ka ba lai spa kandai po kandai Mynsiem Jongnga nang den kiba tang sa kim long kam kraw ya kiwei ba la la Barang Mynsiem no nakahieng ka bakantang ka jome U Blei to isnei ban kyrkhu ye baroh ke banglayo ban pendap hakane kapor kyrkhu kamtam yo sembai jong ka Ktien ka baim ka jome bon yo cakah ki do not ke Mynsiem jong I wei ki khon ki jome babon sei uso balai pho ban ru pho ban basis pasha pelaj ingin hakane kapor rangkat bagi Jingkyrkhu ke bukan saya ke jome dak bai ro ba jing ai ke jong Jingshakri bo trai ke jing ba ba phala ke mamayan ke jong Blei pa ke bana bom jiu kot lem ke jing slok ke jing masaj bor ke jong Mynsiem ba khoi
ai begini kilai Jingkyrkhu Jongnga Blei ba em ba besisa kin song rangkat bangi wei puwei kiba don hakane kopor lorang kar be kidungai jomai ba mane ke Jingshakri me hakari be keleng satla ke perthai naru mentah sudah ke bam ju kodro amen.